Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajingya pani jong ka Jingbun Paidbah jong ki artali ki seng san Hima bakuntop ya ka seng NPP but Hspdp hapo ka motion road constituency da ka Jingwan jong ki phawajar ngut ki Paidbah ban kershani ki kertong ki jong ki kala penong ya ka surok ha ki benta jong ka snong Riangdo motion road civil subdivision ha ka singi thok ding jong ka tayo bakan khap nya hingan ya ka tay la ui hadin ka jingkot no ka jingya lang ka seng NPP Bad haswa ba kaseng Hspdp kandet shem ya ka benta ka jingya lang ha ka rensan ya lap election ha ka singi thok ding ha yo Riangdo ya ka bala pelong bat punya da ka dor bar snong Riangdo ha ka ba ki lama jong ka NPP bat Hspdp kilaya tingkut lang Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapording ha Meghalaya kaliman kapor Congress ka kular Bandung du boarding ha nang kendang ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Ka Meghalaya TMC kawan rak syapi ya ka maikat anda ka TMC kan thau sarkar ka Meghalaya TMC kan pinmi lailak teli ki kam hapo kini kisan senam manwan barkum juru ban ajing rap pisa ka belong syajar dikasi benai kata khat arjar dikasi senam ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam hakane ka ap nyau trek urumphang John ya ka sap jong phi haki artli ki sentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC